Kublaya pibaro ngade imarina kasinong trajo ngade na latira pat mentapat nga sa France. Mentang ngadang pet TV ban pet ya ka Tour de France kabadai ka jingya komnya cycle ka bapaw na baha ka perthai. Kadai ka sport ka ba e baha pitep ha ka ba kinong ya simbenta ki bat tibet bat bapaw na baha na kelleng kiri ki wan ban simbenta. Om tak kinong ya lekai Nre ki bun ro ki brio ki bawan pet kai na kaleng kiri. Wat hado kini kinong krasyan kile kemen bha. Bat ki rem komik bha de. Kani ka jing Yakob ka jusdang na kawi kasnong bar ka kut pat ha kawi kasnong. Kapor balabo kadai arfulai sngi bat ka jing chngai kadai kumba lai hajar sanspa kilometer. Kini kinong simbenta pitep. Kidai banya om tang haki jaka mamadan Henry haki arpunyo teli kilomba bat kilomret. Ngajus kau tenat ban pet yak ni ka sport pitep namar kapen ide yak isnong red ki ba itnat bat kani kapen kan mau yang yak isnong red ki banga itnat bah hang tu Meghalaya. Ki French ki iet bat ki skot tenat bah banyak cycle. Nila banyo I hasurok nado ki badang red dang kena dang samla bat hadu ki balat temen ro kinya cycle shani shatai ki pendan kam yaki haga jing en maman kasngi nuk saban engkong na ka benta ka sport bet kum kini silok ki bariam stem ki ele sport ngatharai ban Yakob manu bala ban poi klo shiyeng kat ba kini armut si perlok ngatharai ki Yakob manu bala ban yak kam stet. Ini ikna samlapat, ini ahapok bat halor kini gejingking bun sien. Ngatrai ikut ban penhe doksa. Ni balik sport kum ni hasurok te imapi. Kanuksa ke baar. Ki French, ki snotenat bah balik syakanong ba, balik tiet jing tiet. Dak banyak dak cycle. Ini ikong ilik iwat, tiar nak wi kedukan syakwi kedukan. Ibai kat baman, syakat yang syakaman dak cycle. Ini iba ikit kapla, bahe hadin ke cycle. Ngatharai imut banlek tiet ruti, mat na kani kadukan badi ruti. Tang ba, iklim li rung. Kaduksa ke balai, banlek syaki jakat tray. Kum ini inong hikai tem gitar, ilet ban hikai syaskul. Ini pat iba banyak cycle halor jingkir, tang nakariam ngal itu ba ide profesor imat. Ini pat ikong ila aslam imat banlek syadukan lajong ila nyak stet bah. Kat ba ini iba pat iong kat du ngal apoy ka office. Ngakermen ba ubah sunum dom yang namar bang apoy slam. Kanuk sa ka basaw pat na ka bentar ki kam baki tray. Man ka step ngajuyo iye ini nang sam shiti ba iye late sam shiti shiyeng ki brio. Ini iba pat Pitip ira ayu hak ni ka plaba ikieng hadian. Ira ya kijing bamken baki brio ki order na ka restaurant. Katu kat ni na kini ki brio ki baking ki plaba bulu hadian ki de ki kena pule ki bakamai teng teng da ka balik ra jing bam sheyeng ki brio. Ini iba ide inong pen kuyit. Ilek ban penkut yet hakelang ki jaka dan bun ki apartmen ne kidukan. Ini iba apat ngatharai ide I nong shina pipe namar idan ki pla ki bahe ba hadin ka cycle jong I. Ngap teb ira ayu ni iba hakani ka senduk. Ngatharai ide inong di jor ne nong di sentio kum tahi. Ini ikong te ngatharai tre hakatai ka farmasi. Namar ba ilek direct hangtai. Kime iet kipa iet ru ke jupanon kambai ki cycle malaj on ya ki ksiu syaki school ne ki crash kum ju ru ki kime ki kipa ne ki nong sumar kelung ini ikna rit enjoy ba kalba ikpa pa dilat had ba kamtam ha bakiu ka surok kanuksa ka basan ki French ki snotenat ba banya cycle banlet ya kai pengat shani shatai banlet pet ki jaga bathamai ta terter kini silok shikimi shikun
si yang si sem dah kebanyak sengobha hang ni hapak bekelut bah. Bat klempep kum kini armut si paralok kiba muja bah ban nyak cycle hasurok. Ni kum kini si paralok kiba lej ye kendu bat ki thuk khana shphang kani katai. Bat kum kini ki khna samla kiba syangkai shani shatai. Ini ibre pat imuja banyak cycle tak merwe. Hakan nikal air ke bape pengat bah. Kalong ke bama bah fitip banyak cycle bat ka keren phone artat kum ni. Bat ladang isngu enjoy nim dai ban le kum ni. Kalong ro ke bama banyak armu dah ka cycle kum kini si samla. Ki French hang ni ki pendan kambon jat ki cycle. Nuksa kum kani ka bajar ngam. Nga itnat bah. Kadon kaja ka syang hadian. Bat kani ka syang hakmat ban rai ki tiar gitar. Kani ka cycle ro. Ke ibiang bah. Pet ki don ki pla. Ki bahe nila ban tap ikitiar gitar bangi don kam. Kabalit siya ni syatay. Napat ngayap biyait bahay kani ka cycle. Karong nga itanat baha. Kadon kasundok ban ra jing ra hakmat. Bat hadin ro. Kani pat kadai ka cycle electric. Kumba pila ban yu ihang ni hapdeng. Kidon ki battery. Kakamsuk baha banyak da kani ka cycle electric fitip. Kamta mi kibriyo ki badan ke jingpang haki ko siyo. Kibriyo kim dah thaj banyak. Kum banyak ya kitu ki cycle bajulong. Pet kumini ba iisuk bah banyak kani ka cycle. Pet kisaka ki he bah kilong kum kisaka jong ka motorbike ndai. Kani pat ka cycle banyak ini gong bafong sweater balik kadai ka cycle ke barit bah. Fitip balai namar ba kadai ka cycle balak ban khliap kum ni ken. Bat kasuk bah ban ra shani shatai. Kadai pat ka cycle kadon kani ka seat kaba nila ban ra ik kena arit hadian. Man lej on cha school ne ban lej on cha crash. Kani pat kadai ka way ni kijaj cycle ha ka bang nila ban beteng ya ka bat ka cycle badan hakmat. Ki basyong hadian kim dadan kamban pendan kambor tan banyak ya ka. Kani pat kadai ka cycle ha ka bang nila ban ra ik tiar gitar hakmat jongka. Kumju kaniru. Fitip kidon ki ayah ni apa? Kidon ki tiar gitar ban penkut kum ki janyat ki sabon ne ki sensar kum ta teter. Itai pat iba inya ya ka cycle ka badan ka sendok hakmat ban pensyong ya ki kelung. Dada ki kuat ban lej on ne dik syau ki crash. Kani pat kadai ka juk ka jaj kum ketumentan bang yoi tangba kadon ka senduk syadian pat. Ini ba inya ek cycle ke badan ka senduk syakmat. Kadai ka senduk mantep ya kitiar kitar. Iman ndai ban pensyong ikilung namar ka ie bah. Oh, pet kani ki skuin bah ka rong ru. Ayap biet. Kadon kenjing ra syakmat. Bat syadian ru. Ali pet don ayong ni apa? Oh, kidan tang kitiar lekai pi. Kani pat ka cycle kadan ka senduk bahe imbat kitap ice cream hang ni apa. Kadai ru da ka electric. Mas ngokwa banyak no. Alik sam ice cream ki kena. Kani pat kadai ka cycle ka banga itanat bah. Kalak banyadan uslap ru. Badah kani ka senduk hadian kitap ikitiar kitar. Oh, pet ngelak syemik ni ka cycle. Kabangi melak banyak surok. Ndek syibuk hang ni. Kam ban pen i ya ka kerteng jong kadukan. Pet ketai ka cycle basiteng. Lak teh hang teh jrong. Pitip balai. Banyithu ikibrio ken bakadon kadukan cycle hang ni.
kadai ka dukan badi ki cycle. Hang ni ha friends, ki beri ki la banyak cycle tak basuk namar bakadan kata ka infrastructure ne kata ka rukom penbet ya ka jingyat ki cycle. Kum kini ki jaka hasurok balak banyak tang ki cycle. Ki don ro ki signboard ki balak bo kerpang na ka benta ki cycle. Nila ro ban shem ya ki traffic light balak bo kerpang na ka benta ki cycle. Kalong ro ka badan kam ban don ye kini ki jaka ban khang talab ha ye kini ki cycle. Nihap ban thiet ki tala ki baklan bha ladang ni don ki cycle ki barrem. Ngati bangam don cycle ngam la ban pa khang ni. Oh pet kini ka ikum ka jaka bante ki kulai ban kum hakit ki film jong ki cowboy. Kini ki longkom ki pulit bayang syriak daulan bakile parit. Teng teng don kam hi jaka parking ki ba kerpang. Shute no tang hakini ki jingker labyang. Katu kat ne ki parking ki itenat bah. Kum kini badan hapok kapak. Oh, pet kini ru ki iskuin bah. Pet kini ki ikum ka fashion parade jong ki cycle. Henry banyak cycle ru ki don ki jingye. Pet ini ikong kani ka cycle kala lai ler. Ladang im pikir bha kalong kabama banyak cycle hanya surok. Wat ladang ikang tala maknai ki cycle ki beri ki la bantu ne ban penjat yaki. Bat kadu ladang ilong ki baklet biet ginum la ban kan mau hang nong ibu iki cycle. Bat kan sasarang kung ni ibenut deh. Di tangkat ni ngan pen kut no. Saya kendu pat hakawai ketayo. Bye bye, saya Syong Suk Baro. Bat ngekerman bakani ka video kan penslur ya pi banyak cycle. Oh, wat klet devan pet ya ka final jong ka Tour de France la syai ka ngimo. Bat ngau ha wat klet ban subscribe ya ka channel jong like the roots.